Na ki san ngut ki kyrtong ka seng Congress jong ki san tylli ki constituency na Ri Bhoi District, saw ngut ki kyrtong ki la leit ban thep kyrteng lane file nomination ha ka office u Deputy Commissioner Ri Bhoi District ha ka 2 tarik u Rymphang 2023, na ka bynta ban ïakhun ïa ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban sa long noh shen ha ka 27 tarik u Rymphang 2023. Kitei ki saw ngut ki kyrtong ka seng Congress na Ri Bhoi kiba la pyndep ban thep kyrteng ïa lade ha katei ka sngi ki long u Bah Charles Marngar na Mawhati constituency, u Dr. Celestine Lyngdoh na Umsning constituency, u Bah Stanleyvis Rymbai na Umroi constituency, bad ka Kong Rona Khymdeit na Nongpoh constituency. Katba u Bah Adrian Mylliem Chyne, u kyrtong ban ïakhun na ka Jirang constituency, un sa thep kyrteng lane file nomination ha ka 3 tarik u Rymphang 2023. Te to kane ka por ngi pynpaw ka jingsngewnguh nyngkong eh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba la ïalam ïa ngi baroh saw ngut ki candidate jong ka Congress Party ka jong ngi, i Dr. C. Lyngdoh na Umsning, ma nga na Mawhati, i Kong Rona Khymdeit na Nongpoh bad i Bah S.W. Rymbai na Umroi constituency. Ngi pynpaw ka jingsngewkmen namar mynta ka sngi ngi la dep ban pyndep ïa kane ka filing of nomination. Bad ngi sngewkmen ba baroh saw ngut ki paper ka jong ngi ki la biang lut na dong sha dong. Te lehse ki don hangne hangtai mo, ha kaba na ka liang ki election agent jong ngi ki lah ban pyndep ïa kaba duna hangte hangne hangtai lehse. Te ngi kwah ban ïathuh ïa phi ba mynta ka sngi ngi file tang saw ngut kumne. Bad ka la don ka jingpynbeit ba i Bah Adrian, u kyrtong lane u candidate jong ka party ka jong ngi na Jirang, in sa file lashai ka sngi. Te kata kaba ngi don ban ïathuh ïa phi. Te na ka liang ka jong ngi ngi shim ïa kane ka lad ka kabu ban ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong baroh san tylli ki constituency, ki nongtrei jong ka party Congress ka jong ngi, ryngkat ki jingkyrkhu kyrdoh na ka liang ka jong nga kum u president, bad na ka liang jong ngi baroh saw ngut, kynthup ruh i Bah Adrian i ban sa file lashai ka sngi. Ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, bad ngi don ruh ka jingngeit bad ka jingkyrmen kaba skhem ba baroh san ngut ngi don ha kata ka thong jong ka jingïaleh ka jong ngi. Kata ka dei khyndiat kaba nga kwah pynpaw kane ka por sha phi ki paralok.